akabar ningkong ning syam nga kerpat ni rangba badiru ibai MDC apo district council bai di bandali homework bahaswa shwa bin keren siki media namar ba yok ka kertok kala henry ngadap da kejingkemen hadin bangaya keren yung menteri rangba jongga jela jongi sa Konrad sama ula betha yaki DC bat ulah keren ru yo counterpart jong chief minister jong ka Assam ba ngidon kam manchnano yani ka surang bat hadin ba kitu gishnong kibala kentup aku tu ka MOU kim dispute sure namar bro kitu gishnong kibadon haki ngala ban ong gishnong mo nadu Athiabari Salpara Ranighat Malapara Maspara Umsheng Niagalam Rongthali Madan Kilur Khasi Salbari kitu barok kisnong kemut menta kim don syu ka dispute bar ka Assam te hadien ba kilapet kumta DC jong West Khasi Hills utho ka DC jong Kamrup rural ngat sa ai ngat pen EAP ka jing tho hakaba nakaliang jong DC jong ka West Khasi district haka South Rik jong April arjar arpoar ula tho syau engineer apa West Khasi Hills district ba hadin banglaya keren bat ke Assam nakaliang jong Assam kala ay ka green signal ba kim tu kelar syu kan ka project bat pilala ban tray biang ya kan ka surak kan long ka jingkur khu namar ba hadin ba ya jing keren jonga bat u chief engineer jong ka PMGSY ngidap da ka jingkemen ba kilari tanda ya kan ka project nginget ba kidon ki bedas ban shim ya project haka amount ke basau klur tam te kata ka dei kawai ke ba ngasukwa ban pensyai bat ke badai bat ka West Khasi Hills district te khaniat pat haka bai dei bat ka district council nyo i ba kiladon kat tu kat nengot ki MDC ki balakan tho ya ke NPP kane kai ka ba yalam bakla yo pat ba bat ngakentu yakine ki parlok kibaya dan lang haka alliance bakinum day ban keren lamler nyalam baklayo pajba namar ba haka tu ka committee ki bangi syong day ba mangi ki MDC jong ka NPP ngi persya ya no bakin yalet ya file ya ka case andrai ngi syemnya karai ba nginum ya ka case lingba ka district council namar ka district council kamdan kat dan sla kidi ki hima kidi ki try ka ki badan ki kot kisla balai munjur lang da barok ki MDC ki badan lang ka border committee ba ya kata karai hendrai lapet pat ya ka press statement yo ipat ka kelad kumwe tengah kentujur ya ki ba shwa bikin keren kumne ki di ban da husiar marngi dan ka coalition bat ngi ki NPP ngi de ki single largest party menta ni ailat ya pi bapin lead ya coalition balai bangi buram bat kania kadai ke banga kentu ya ki ba syua bikin pelat suki media ki di ban sotu ya ke kata ka jingshisha kata kadai ka nakaliang jonga banga kwa ban pensyai dei ba mangi ki kentho engi ba kita ki MDC kala dia ya kari rei nga ong ya ki baro kini ki ba kentho engi ngin sampai ken apa ke election result ahjar polai mano badi kari lada kita ki pajba jonga konstituensi jonga ki snow bang la di kari kin peram kata kadai ka jingshisha hawa kiwi konstituensi ngamtep henrei konstituensi la jong ngatrai mapiki media pila banya ti jeliu hang apa district council na po land record department kidan ki MDC opposition ki bakran idri hadu kata ngamtep kila ale nam kawai ru land record igisnong ki badana bodar dai ngate ya ka phase 2 ngalapan kreat ya ba kawai ru kasyong khasi kamdai ban lai chapo Assam tinggalang pi sektor bat nga support baik bangin nya penbaik na ni pursa namar balai kala dia perat lasan pau tuli kisnam ladang nyimla bangin nya penbaik yunia menta kemot kandai ka jingtim yangi haki pateng ki banwan